Watap dang ka jing so sik thang bat ka jing yam pai to nut. Hadin ba ka kan hun jungki bat ka ri jungki. Kalaram no ha ka jing khun ya ka raw of 32. Persya ya ka Brazil ne ka met. Henry kinong kersan jong ka Japan. Kilapan paupat ya ka wei ka jinglong ka ba compare. Kiblayo ya ka jing yaro. Na ki pajba bat na kiru eat football. Ha shitulup ka pertai. Hadin belakudno ka ne ka jing ya lekai. Kinong kersan jong ka Japan. Bat ki breu na ka ri Japan. Kim shimlami no marmar. Na ka ni ka stadium. Henry kila penlong ya ka jing penkhut. Bat ya ka jinglom ya ki nyut ki nyar baro. Kaba kila penon kambat berat. Ha ka ni ka jaka ka ba ki syong. Kidonnya laki jong ki planyut lan ni ki trashback. Bat ka ni ka jingle ka jong ki. Kalalong ka rukom. Nadu ka World Cup jong ka senam. Syajar ka naispa. Kendai pupra. Kani ka jingle jong ki. Kala penlong ya ki babon. Ki breu ha ka pertai. Bakim lak thamda ai ka jingero. Bat ka buram ka bakraw. Namar ka jingkit kli bat ka culture jong kinong kersan jong ka Japan. Bat ki breu na ka ri Japan. Kalong ka babhatam. Bat ka balong ru ka nuksa ya ki babun. Bat hakani ka bantaru u streamer ba paunam jong ka pertai. U iso speed u lesnok tilang bat ki fan ka Japan. Ha ka ban lumnyut hadin ka jingi lekai. Ka basa priang ba ha krensan social media. Ka jingi lekai ha priang ka Brazil bat ka Japan. Ha ka raw of 32 kala kudno ta ka jing job jong ka Brazil. Arkul lakaway, bat ka Brazil kalarung menta siya ka raw of 16. Hadin belakut kani ka jingi lekai. Uway na kinong kersan barat pa jong ka Japan ulaong. Ngala perkat bangila pan job. Henry ha ka bakut kalapan susi penban. Ngangig ba ka Brazil kalapan i ba ka deka ri ka baklan ha ka football. Kilaya lekai ba sisya. Ong utumo Yoshida ubalalay pusan senam ka kerta. Hapadeng ka jing susi ka bajur. Namar ba ka ri jong ki kalaramno ha kani ka jingi kun ya ka raw of 32.